Menta kasngi kaseng Rangbak Catholic Assisi Parish Barnihat Riboy District haringkat ke Saint Francis di Assisi Umling kalarakhe ke World Environment Day da ka bathung ye ki ding kumshi benta ban penne pensa ya ka Mei Mariang menta kasngi ka laitrit jeliu arajar arpulai ha ka School Saint Francis di Assisi High Secondary School Umling ha ka ne kasngi lawan shi benta da uba sustenance sotun MLA ka Jirang constituency kumukongsan uba Balajit Rani MDC ka Nongpo constituency ki Rangbak jong kaseng Rangbak Catholic Assisi Barnihat lembat ki Rangbak Balang Umling Catholic Rangbak Shnong ka Shnong Umling ki nohikai bat ki khana school jong ki school baper ki bahapo ka Shnong Umling kumjuru ban penpu penping ha kane kasngi ki school baper ki badon ha Umling ki la shim benta ban ai ki jingroi basngau tenat ha kane kasngi nakaliang kaseng Rangbak Catholic Assisi Barnihat kala penlong ha kane kasngi ban yoru ban thong ye ki ding na ki kongsan ki riu Rangbak bat ki wei de nakaliang MLA Jirang constituency ula ong kumba ublei nong bu nong thau ula ai kerpang ye ka Mariang ba itenat bha yangi kum ki khun benriu kum tangi dei ban ri sumar bha ya ka Mei Mariang bangim dei ban penjot ya ka Henry ngin ken mau ban bu ya ka da ka jingkhot. The earth, our home, is facing numerous challenges and we are facing different problems because of human activities. Deforestation, depletion of natural resources and pollution are challenging and threatening our environment. As a responsible citizen, it is our duty to take care of our environment. Today we are fortunately to have the presence of Honorable MLA, Guest of Honor MDC, who have constantly shown their commitment towards environmental conservation. Their presence today reflects their dedication to promoting sustainable policy and creating a better world for future generations. Thank you, sir. As we celebrate World Environment Day, let us remember that the choices we make today will shape the world we leave behind the future generations. It is not responsibility, it is a privilege to be entrusted with the care of our planet. Together we can make a difference. Together we can create a sustainable, thriving environment of all. Thank you. Ki Kristen ni perhat baik tang ban sakri ublei bat banek jia seng aman kasi ublei lane kisi kerpang ki bangila pube Henry ki kaseng Rangbak jong ka Bani Forest kilami shabar na kata jilli ban kner dikti bat kumjuru ban penken mau naga benta ka jing kordor jong kami Mariam kumba ka kitab jinstan kalau nong ka hakandai ka khat ka banriu ka ong ya ka Mariam baro ka wei la sinadur kumai kat kum ki hukum jome nang bagi khon jome kin duk lai jing pensau ktin ka jom blai ka su thu shai ba kini baro kami Mariam ka bo blai la ayengi kalong na ka benta jing kun benriu nama kata kalong ru ka benta jong ki balang hagi di kisni bangin ya tumrong lem ya kane kamat ka kongsan ha ka kuno ni penne pensa ya ka Mei Mariam nama kata kadau na kalian ka jonga kumwe ni nong ni kman na kenturu ya giwe ru ya ka bangin simlang ya ka kikle bangin nang ban penne pensa ya kane ka Mei Mariam ka bau blei ula ka ku kerpang na ka benta jongi kun benriu Kerpang hagabai bagane kasngi kabangi don benta kasngi kabangi kenmau in advance naga benta kane ka World Environment Day. Ka World Environment Day kamde kasngi kabangin celebrate. Andai kade kasngi ban penken den penriu ngila bano. Lane ban penken mau. Ba kadon kam yang a ba je pi iwei ba ngide ban sumar ya kane kami Mariam ka bangi don.
Kambun sin larangan keli gini kena, mana mesti orang keli ya gue kena. To me chongklas ye me onga. Oku chongklas 4. To batai be me nga kayu mut kata ka World Environment Day. Nga keli to kena kamut ayu World Environment Day. Utau kena uang bagade kasi tungdi. Apakah? Pe yo piru kena school hamne yo piong baga World Environment Day kadita kasi bantungdi. Kadai kesni bangin penek pensa itu Mariam. What do you mean by environment? Kila apa jawab? Kadai jimut ke environment. Habangi ong ke environment. Kakentop nado ki ding ki sik ki kenbat ki merat ki dokha ka ong barok kini ki saudong ki saukun ki jogi kadai ke environment. Kasantarik jong ubrajun kadai kesni bangin kenmau naga bertagi ni jing thau ki bau blei ula ai lengba kani kamariang ka bangi hidai kadai kesni ka bangin kan mau bangi dei ban sumar ya ki marklau ya ki sim ya ki doum ya ke jing khoi ke jing subai ban penek pensa ki khlau ki petap kata kadai ke environment ka bangi dei ban kan mau hak ala ka santarik jong ubunai jun manta kesni la rakhe in advance naga bertagi ka But, hagani ka program, kalau don kerpang ya gani ka theme ka kilabu, with plastic pollution. Irang ba sinong umling menil ada kanong. Ban sumar ya kami Mariam kamde banlong tang hakasan tarik jom ubnejun. Kade banlong mana kasni? Kumno hinle. Kumno hinle ban sumar ya kami Mariam mana kasni? Pinsu kenjat itu plastik apa pindu hapo. Madam school jopi ne lebile umno ne yin suya le pathar ya gini ki jabo ki jabai ki budon hapo kamariam ke jogi ne henrei manta kasni na kalian jong ki sengrang ba balam katolik na borni parish ki om bangi de ban weng ya kane ke jabo plastik kabala jelle ha kane ke dong pakathai ke jogi Pi kung kina school ro piyo iba, ya ke jing jabo hagini ki rut surok ke bamangi ngidon. Namar magani ke rut surok ke bamangi ngidon ke de national highway. Ki bahasua bakari ki perthai ki wanrung sakne sepok khasi janjiai ki jungi ki ya ilang ba ke surok. But lese ki jabo ke jabai ro kimbun. Manuban bakhli ya kita ki jing jabo ke jabai. Manuban yarap ya kami Mariam ke jungi bahkan long ke itenan. Bahkan ay ini jaga jaga syom ke bakut ke basuba. Dei manga ban mapi. Dei bangin long ki nong syong snong. Ni dei ban long ki kena ki benang ban sumar ya kane kami Mariam ke bangi kita. Tinggal ku kaba ublei ula ai kerpang ya ki jing thau baro kerpang yengi ikun benreu bangi yo ban em mansa bangi yo ban ring mensim ya kaler ko bakut ya kaler ko basuba emrei hagene ka juk ka pamenta nilai i kat nang mi isngi ijinge kilanang gun ka destruction kata ka jing pinjot ya ka mei Mariam kalanang ban na kwe ka minute sa kwe pat na kwe ka kinta sa kwe pat na kwe ka smi sa kwe pat now we nai sa kwe pat now we snem sa kwe pat ide kiwan jalong ya ka jing pinjot ya ka mei Mariam namar ba ngi klet yalade ngimken mau yalade ngimbo yalade bangi ngi don kam ya ka mei Mariam ka bakut ka basuba ngaso ban pepau ya ka burom ya ki riu prau perkat three fingers
way back to the year 1972-73. Ibala ship ya ke jingit kli, banbu ya ke sngi, ke santarik, jong benai jun, ke sngi ke pekerpang, bangin yo, ban raki, lena ban kenmau, lena ban ginle, na kebenca, ke mei mariang ke bei ke jungi. Kaba ki riu perkat kira i ngai lupa. Ya ka ka banja. Ya ka mei mariang ke jungi. Ka ka banlong. Ka ka jinge ka bangi nge ya kundu. Ha ka bede ke jingem ke jungi. Ka bamangi. Ha ka juk ka bamenta. Ngatrai onom donshu wei ka wei bagway na tliwing kaban light manong bangin light na ka jingdi dawai ngingat agi jingstong di balai hujan nama bangin yoshu ekal ka bapu bangin ring mensim kadai lingba ka jingle ka jong ngi iwei pai Kaya ba bu hak ni kesngi, kaya advance kejingaki kesngi, bangin kenmau, bangin sim ya kejing ketli nak mencabat kene bisa ikanai mereng kejungi. Kemarong local MDC jompi, iba balaji lani, kami mereng, kami tu balong tanya kene ke jaka kene ke yeng ke bangi misong kene ke jaka ke bangi ngirona kalakan tupo ke baro imrat idoka I umbang umdi iwa baro dewan pensa ban bune ya ka mei marian ka bai ke jongi ka bangi kwa pan wandor biang sashi sempat bangin ini dan sashi sempat ya ka jingjingam jadi lum bangin yo yang sashi sempat ya kata ka 100% pure air to breathe ya katakan air ka bakul tam ka bamangin iladu ka juk ka bamenta bangin ring mensim bangin yo an ring mensim ya air bakul kadai aga jingitli kajongpi aga jingitli kajonga kajongilang iwei pe iwei naga benta ban pensa pene lani bingin sim yaka collective responsibility yaka jingitli yaka jingbakli bamangi ngidei bendon yaka thong nakanta kumno bangila ban peni bamangi ngimi sekmat ngiwan sekmat nagbeta ban pene bisa ya ngai marian kami kejungi gimna banong bangin syariah tanghaki officers gimna banong bangin syariah tanghaki hakasoka gimna banong bangin syariah tanghaki principal gimna banong tanghaki syariah tanghaki nohikai lani kisah nama maki ke wan sekmat ke bo sekmat hakmat jongi ya kene ka responsibility ka bamangi ki hapanshi ka jingra ki ka mei marian ban ke mau burom me ka mei marian bamangi ni shime ke jegetli karong manuslam hendai ke mau ku ki knas kon ki bei mangi lang ki bei don hangne bangi dei bandon ye ka thong ba man la kasngi ni dei ban rakhi ya kajikan mau burung kejungi ya kami marian kami kejungi. India kesua bensim naga coach jong wei na kiri prau Robert Swan. He quotes, the greatest threat to our planet is the belief that someone else will save it. We tend to be sometimes. We as human beings, let him do it. Let her do it.
let groups do it. If we keep on waiting for others to do or to preserve, to conserve our mother earth, and you yourself or me myself, we are not taking the responsibility. The earth, our mother earth, will be in great danger. So when pau ye ka buram ka pakrao ye ki rambashnong ki bashim ye ka jingit kli kiran kishnong ki bapimi ki order ki kita ki kanun banong bang ngim dei ban sha shu ban penun kam ye ki plastic ka tim ka ba ki sai nang ba ki penun kam ha ki sngi au nim snam nan ta braki ban kenmau bangin hap ban kenmau buram ye ka mai mariang bangin kenmau bangin pen preserve ye ka mai mariang be ye ki jongi ban pindu ik plastik nama ik plastik ide iba pinjot ya ka mai marian